Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Ma Sniawbhalang Dhar mynta ka sngi Thohdieng ka 3 tarik Rymphang 2026, haba ïa jingkren ha ka jingïalang jong ka program lehniam Pastieh ha madan Ïawraliang, u la kular ban pynïoh haduh 15 lak tyngka sha ka Raid Raliang na ka bynta ki jingdonkam. Na ka liang u Symbud Myntri Rangbah u la ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka Raid Raliang Pastieh Committee kaba la pynlong ïa kane ka lehniam Pastieh kum ka dak ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ki longshuwa manshuwa ba kan nang kiew shuh shuh ha kiwei pat ki snem ban wan. Shuh shuh u Ma Dhar u la ong kane ka dei ka sien ba nyngkong kum u MLA ba nga ïoh ïa ka lad ban wan sha kum kane ka program shad Pastieh. Ha kajuh ka por u pynpaw ka jingai khublei ïa baroh ki khun ka Raid Raliang, naduh ki longkmie bad ki longkpa kiba la wan ban ïashim bynta lang ha kane ka program hapdeng ka jingshongkun. U la ai khublei ïa ki longshuwa manshuwa kiba burom ïa ka jinglong tynrai ba kyrpang na ka bynta ka jaitbynriew, da kaba u ong ba ka ri India ka long kawei na ki ri ha ka pyrthei kaba pdiang ïa baroh ki jait niam khlem da ñiew shiliang. Wat la ka jylla Meghalaya ka long kaba rit bad kaba tang 50 snem tam ka rta, hynrei kan kiew ha baroh ki liang namar ka don ïa ka jingngeit ba bun ha ryngkat ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïaburom bad ka jingkyntu markylliang kiba la hikai naduh ki longshuwa manshuwa, ong u Ma Sniawbhalang Dhar. U la ai ka jingïaroh ïa ka Raid Raliang kaba la bat skhem ïa ka jinglong tynrai, ïa kaba u Myntri Rangbah duh ka ri u la angnud ban pynkiew ïa ka riti ka dustur bad ka jingïeit jaitbynriew. Ka jingsngewthuh lang wa burom i na kawi ka jingngeit ha kawi ka jingngeit, ym jong u pynïoh i te u i man i kam ki burom i burom kylliang. Nga em uwi ta u paralok wa man u one of the most senior IAS hapoh Home Union Ministry Delhi. Kine ki bnai wa dep ïa chem wa nga. Te saw sarong u khana ïa phi em kawi ka parom khana u toh kreh shapoh Dubai. Te chem ha Dubai parom lai meeting o. Tong toh India is one of the best country. Ha India u chem phi ha kajuh ka national highway. U chem phi bun tylli ki ïing mane, u mane ba la jar jar jingngeit ïa phi. Hynrei ha kiwi tyrwan ki ri u chem phi toh. For small example, ha ki ri Muslim. Shisien da poi ka por leh namaz ki ong ki. Hap dam hu bam leh, hap burom phi tu chwa. Control ki na khlieh tre. Hynrei ki country ki ong i toh on the same highway. Di hajar tylli ki jingngeit i bu duwai ha ti por. Kane toh man ka traditional ki ong i ko saw sarong khana em i country. One of the biggest country. Em i kata toh ka jingsngew ka juh ïa. Ïalam ki longshuwa ki manshuwa naduh ka country ko ïalam ko khlieh duh ka country ïong i poi sha ka state level. Hynrei ka win chairman ka state ïong i wan. Mane ka state ko khian. Hynrei ka jingngeit ko bun. Hynrei ka tu la 50 le 54 tylli ki snem. Ku ryngkat wa jingsngewthuh wa jingburom kylliang. Ku sngewsuk ne heipor chwa wan na cheni. Wan na rap step. Em kawi ka program ka small program hita yung ïa ma MDC ma Bison. Khana parom wi nga la ong toh kani ka raid dang ma ka kynmo mi. Rap man kawi kam ka raid ka man kam ka wa ju ksok bai ka traditional. Tang ïa ka mu ïa tu sign toh du mi na kani ka chnong. Ïa khana parom wi ong. Te ju i pom toh ri te khana u leh jan u phone u ala pakla jan u ong ïa u scheme ne. Tong kata da pyrshang ni ki raid u heh u ila ki lam u Doloi wa. Lada ïoh scheme i kwah i u pynbha mulu mula kini ka ïaw u em hini ka kaman kani. Ïa u pynneh pynsah ïa kini traditional culture haduh ki bam ki dih ki liang waroh. Ïa u man ka ïaw ka u retain ïa ka culture wa kani ka thaw da produce ko. Ïa nu ong kam ki kchu ki pliang, ïa nu ong kam ki chang ki maleng. Ïa nu ong kam ki bam ki dih ki tbu pniang ki tbu san ter ter kam te. Kane toh u Prime Minister u toh dang nud waroh ki state toh maintain ïa kane waroh. Te ka jingmang ïa u toh exactly is in line with the aims of our beloved Prime Minister. Ka aim ïa u Chief Minister ïa u la man kajuh. Te da man phi ki society la man i iwa khim tam la. Sngew sarong u ong ka culture ïa u toh dang im ko. Kynmaw ba ka jaitbru kam ju khlan ko, la ka culture ïap ko, ïa bakla. Bun u ju ong wa i maya jaitbru i. Hane wa maya jaitbru toh u tip ne wan u pynkhlan i toh, em kam u thied toh u skhem. Lada u thied u skhem u jaitbru kam im ko. U ïoh toh u thied toh kini tu leh kini ni ïoh u ïoh. Ngan ni phan bam ja hai ta khreh ja ka pliang nar. Ka dei man MLA 18 tylli snem nang ka first time ïoh bam ja ha pliang nar. Ka ong leh kani ka jingwan ni jingtoh sa jingkynmaw ka na.